Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ba U Blei u khot u hikai. Amen. Te nga sngew ban ai nguh ïa U Blei ba la rah ïa nga ba nga don ha kane ka jaka. Bad ym da ka jingstad jong nga hynrei da ka bor ka jong U Blei. Da ka jingpynshlur ka jong U Mynsiem Bakhuid. U Blei un hikai nga tip. U Blei u kren. Amen. Bad naduh mynta sngi ka la don ka jingïaleh, ka u Soitan u ïaleh kumno ban khang ïa nga ba ngan kren. Bad ha ka sngi Thursday ba nga leit bud um bad i Marit bad nga la ur. Te ka woh ka nan ne tyrpeng bad da la thiah da miet nga la sngewthuh bha ba ka jingpang kane ka syngkai ne ka la ktah te. Te ka la ktah nga sngewthuh ba u Soitan u ïaleh kumno ban khang. Bad dei ha kajuh ka sngi ba pynbom ïa kane ka kti da tyrnem. Te ka la jingem ka la sih. Te mynnin pat por ba nga dang leit bud um bad i Marit te u Soitan u la wan ban compel ïa nga. U wan ban pynshepti. U ong ba mem leh rai ba me dang khynnah palat ban long ban kren ban leh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Hynrei haba bad ngan ym ailad ïa u Soitan. Bad haba nga phai sha ka ktien ka jong U Blei nga kynmaw ïa u Jeremiah ba kumno U Blei u khot ïa u Jeremiah ha ka por ba u dang khynnah. Amen. U Jeremiah u ong kumne, u ong ba u dang khynnah hynrei U Trai u ong ba naduh ka kpoh kmie jong me nga la ithuh ïa me. Bad nga don ka plan. U Blei u don ka plan ïa ngi iwei pa iwei. Bad u khot ïa ngi ruh ba ngin leh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Amen. U ong U Trai u ong kumne. Wat ong ba me dang khynnah hynrei me long rangbah. Amen. Te U Blei u khot ïa ngi ruh ba ngin long rangbah ha kata ka kam ka jong U Blei. Amen. Amen. Hooid, ka kata jong nga ka long dang rit, nga dang khynnah, nga dang hap ha ka teenager ka long. Nga dang khynnah, nga dang 17 snem. Hynrei nga thrang pat ba ngan leh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Namar nga tip ba kata kaba khynnah ka dei kata kaba biang tam ba ngin leh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Amen. Te shuwa ba ngan phai sha ka ktien ka jong U Blei bad ngi sngewnguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad nga bad ngan poi pyrkhat ïa ba ngan poi ha kane ka jaka. Namar nga wan na ka ïing kaba dang long pat tip ïa U Blei, ym dei ruh Khristan, nga long niam Khasi mynta. Te ha ka por ba nga wan shong skul shane ngam tip ïa kiei kiei baroh kiba dei shaphang ba long Khristan. Te ha ka por ba i hynmen jong nga i la, hooid i hynmen jong nga i la wan shuwa ïa nga. Bad nga wan skul shane por ba nga dang klas 6. Bad i trai ïing jong i hynmen jong nga i dei Katholik. Bad i hynmen jong nga i pule, i shait pule ïa ka ktien, i la sdang pule ïa ka Bible Katholik. Bad ha kawei ka sngi i wanrah ïa ka Bible Katholik shapoh. Bad nga shim ïa ka Bible, bad nga peit ka ïa ki dur, namar ha Bible Katholik ki pyni ïa ki dur, ki pyni bad ka rben haduh kane. Te nga peit ka, nga pule ïa ka Genesis mynnyngkong, bad nga shim ba kumno U Blei u thaw ïa ka pyrthei. Bad nga pule, bad hadien hato la ïaid ki sngi, bad ha ka por ba nga don shi snem ba nga sah sha Nongmynsong, hato ka por nga dang leit klas 6. Te ka don kawei ka por ba don iwei i paralok jong nga iba sah marjan. Te i la mih noh, i la mih ïing, i la kynriah ïing. Te nga leit ka ha ïing jong i por miet ba i la lum tiar. Nga lap ïa ka, nga shim ïa, nga ïohi ïa ka Bible, ba ïa kane ka Bible, ïa kane ka shuh. Nga ïohi ka long, ka la pathuh, kim ju pyndonkam. Bad ha kata ka por nga kylli na paralok jong nga, nga ong, long phin ai noh ïa nga kane ka Bible. Te i ong shim namar ym ju pyndonkam. Kane ka la pathuh, te kane ka dang sah dei naduh mynta. Te nga shim, nga rah sha ïing, bad hadien rah sha ïing uto nga la pule, bad la sdang sngewthuh, sngewthuh, sngewthuh. Te bad kane dei ka ktien ka jong U Blei kaba pynkylla ïa nga, kaba change ïa ka lifestyle jong nga, ka rukom im jong nga, ka rukom bam jong nga, ka rukom kren jong nga, ka la change. Te nga sngew ban ai nguh ïa U Blei, bad ka jingwan shong skul jong nga shane ruh kam dei kaba shu jia ryngkat, hynrei U Blei u don ka plan, U Blei u don ka plan. Bad nga shu sngewnguh ïa U Blei ba la pynlah ïa nga kane ka jaka. Te shuwa ba ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei, nga shu don kawei ka jingkylli, bad kata ka long ba ngi peit na Ephesus, lynnong kaba 6, dkhot kaba 10. Ka jingkieng atiar U Blei baroh. Ka jingkieng atiar U Blei baroh. U Blei ha kane u por u khlem thoh re ba ka jingkieng atiar U Blei. U khlem thoh re tang ha U Blei. Hynrei u thoh baroh. Namar ki don haduh hynñiew tylli ki jingkieng atiar ki jong U Blei. Te haba u Paul u thoh baroh ka mut ba ngi donkam ïa ki jingkieng atiar ki jong U Blei baroh. Amen. Ym ngin don tang wei, ban don tang ar tylli lai tylli ki jingkieng atiar. Hynrei u Paul u thoh ïa kane ka heading, ka jingkieng atiar U Blei baroh. Ka mut ba ngi donkam ïa ki jingkieng atiar baroh. Khamtam ha kine ki sngi ba khatduh, ngi shibun ki briew ki phai dien, ki ngop bad ki shah pynngop ha u Soitan. Ngi u Soitan ha kine ki sngi u pynkulmar bha ïa ki briew. Haba nga peit, shibun ki paralok jong nga kiba, ha, ki la long Khristan hynrei kim pat long noh. Se ki long ki shym la san ha u Khrist, shym la san ha u Jisu, hynrei ki shu san ha i mane. They grew up in church, not in Christ. Te nga ïohi shibun ba u Soitan u ïaleh, u pynkulmar ïa ki, bad haba nga peit, hooid nga leh Instagram te nga shu peit ki story jong paralok jong nga ba kumno ki post to ha ka Instagram page jong ki. Te nga ïohi shibun ki ong ba I am single. Te ki la buh da u emoji to ba sngewsih. I u Soitan u leh beit kumno ba pynsngewsih, ba shiphang u pynsngewsih, shiphang u pynkmen, shiphang u leh kumno kumno, u leh kulmar, pyndonkam bakla ïa ki khun ki jong U Blei. Ba dei na kata ka daw ba U Blei, ba u Paul ha kane ka Ephesus, ka lynnong kaba 6, u ong ba ngi donkam ïa ka jingkieng atiar jong U Blei baroh. Haba ngi don ïa ka jingkieng atiar U Blei baroh, ka mut ngi lah ban ïaleh ïa u Soitan. U Soitan um lah ban leh donbor ha ka jingim jong ngi. Ngi, namar u Soitan ha kine ki sngi ngi u long noh, u long stad bha. U ïaleh kumno ban pynngop ïa ki khun jong U Blei. Te bad shuwa ban poi sha ka khubor, nga don kawei ka jingkylli bad kata ka long ba kan jia aïu lada u nongïaleh thma u leit sha ka thma lada khlem ki jingkieng atiar? Hato un jop ne un rem? Un rem. Un rem. Te ka dei kata. Un rem lada khlem ki jingkieng atiar. Bad kan jia aïu ïa ngi kum kiba ngeit lada ngi ngim don ïa ka jingkieng atiar ka jong U Blei? Hato u Soitan un jop ïa ngi ne ngi ngin jop ïa u Soitan? Un jop ïa ngi. U Soitan un jop ïa ngi. Amen. Amen. Namar u Soitan u tip bha, u tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule ha u Lukas, ngin sa poi sha kata shibit. Namar u Soitan u stad bha. U ïaleh kumno ban pynngop ïa ngi, ban pynphai dien ïa ngi. Ngi shibun ki briew ha kine ki sngi ki phai dien. Bad te mynta ngi la poi sha ka khubor, ba ngan pule naduh ka ba sdang ba 10. Ha kaba wai noh to long kiba khlaiñ ha U Trai, bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. Ha kaba wai noh to long khlaiñ ha U Trai, bad ha ka bor ka jingkhlaiñ jong u. To kieng noh ïa ka jingkieng atiar jong U Blei baroh. Phi ha kane u Paul u thoh biang ïa kane ha, ïa kane ka reference ka thoh ba baroh. Ka mut ngi donkam ïa ka jingkieng atiar baroh. Ym tang ngi don wei ar. Amen. Baroh, ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki buit thap u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ïa ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ïa ki bor, ïa ki jingsynshar, ïa ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum, ïa ki jingbymman ba kynja mynsiem ha ki jaka bneng. Nga shem ïa kane ka spiritual warfare, ta ka jingïaleh kaba kynja mynsiem. Phi ka long ka jar shisha. Bad ha ka por ba nga dang shong duwai kumtu, te u Soitan u ïaleh kumno ban pynthut te, pynkynmaw ïa kiei kiei ki bym dei. Bad kata ka dei ka jingïaleh kaba non-violence, not violence. Te u Soitan, ngi kane ka spiritual warfare ka dei shisha te, ba u Soitan u ïaleh te. Ha ka por ba ngi dang, let's say, ngi dang mane, ngi dang duwai, ha ka por ba ngi dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan u ïaleh ban pynthut beit. Pule 13. Naba kumta to phin shim ha lade ïa ka jingkieng atiar U Blei baroh. Sngap ïa kine ki ktien baroh, la lai sien Paul u ong baroh. Ba phi lah ban ïeng ïaleh ha kata ka sngi kaba sniew, bad haba la dep ïa kiei kiei baroh ban ïeng skhem. Te ka khubor ka jong nga ka sdang na kane ka lynnong kaba 14. To ngin peit mynta. To ïeng phi namar kata ba la pynpoh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Kata ka dei kaba nyngkong. Da ka jingshisha. To ïeng phi namar kata ba la pynpoh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Amen. Loins girded with truth. To ïeng phi namar kata ba la pynpoh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Hato ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi long ne em kiba shisha ha khmat jong U Blei? Lehse la pynpoh da u bel. Hato ngi ju pynpoh ne em ïa lade da u bel? Ha ka por ba ngi leit shano shano, Ne ba ngi don ha kano kano ka jaka, ngi shu deng ne em ïa u bell ba long ka jingshisha. Ngi shu buh ne lade ïa kane ka jingshisha ba long u bell ban pynskhem ïa ngi haba ngi phong ïa ki pasien. Te kan jia aïu lada ha ka por ba u nongleh thma u dang ïaleh kane ka tlun ka hiar. Kan jia aïu? La kut. Te la kut. La kut. Te ka donkam ïa ngi ba ngin barabor ba ngin wer ïa u bell jong ngi ba long pan ko ïa ka jingshisha. Amen. Amen. Te ngi dei ban, to ïeng phi namar kata, ïeng phi namar kata ban panpoh ïa la ka syngka da u bell ka jingshisha. Da ka jingshisha. Lada phi pule na ka Proverb 23:23 ka ong kumne. Thied, oh, saman pule ma. 23, Proverb 23:23 ka ong kumne. 23:23 Proverb. To thied ïa ka jingshisha bad wat die ïa ka. Ka mut to ïoh phi ïa ka, to don phi ïa kane ka jingshisha bad wat klet ban deng ïa ka. Ka mut ne ban wat die ïa ka, ka mut wat klet ban phong ïa u bell jong phi. Amen. Te ngin peit biang ïa kane kaba dei bad ka jingshisha. Lada ngin pule na ka Salm kaba 15 ka lynnong kaba 2, ba lynnong kaba 15 nyngkong 1, 2. 15:1, 2. A Trai, uei uban shong ha ka tabernacle jong me? Uei uban ïoh shong sah ha u lum ba kyntang jong me? Uta uba ïaid beit bad uba leh hok bad uba kren ïa kaba shisha ha la ka dohnud. To ngi long shisha ne em haba ngi leh ei ei, ngi kren ne em ïa ka jingshisha? Namar ktien ka jong U Blei lada ngi pule na u Lukas ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31 ka ong ba ka jingshisha kan pyllait ïa ngi. Te bun sien hi ngim ju treh ban phong ïa u bell. Namar ngi wit. Te ha kane ka por nga kwah ba kyntu ïa phi ba kane ka dei kaba nyngkong ruh ba u Paul u ong ïa ngi ba la panpoh ïa la ka syngka da ka jingshisha. Ka mut ngi dei ban deng beit ïa u bell ba long ka jingshisha ka jong ngi. Ba ngin long shisha na ka bynta ka jong U Blei. Bad ngim dei ban klet ban deng ïa kane ka jingshisha. Amen. Bad yn poi sha kaba ar, bad kane ka long ba la, bad yn pule biang sna. To ïeng phi namar kata ba la panpoh ïa la ka syngka da ka jingshisha, bad ba la kieng ïa ka jingda shadem ka hok. The breastplate of righteousness. Ka jingda shadem ka hok. Namar U Jisu u la pynlong hok ïa ngi ban pynlong pop ïa lade. Amen. Da kaba u map ïa ki pop jong ngi u la pynlong hok ïa ngi. Hynrei bun sien hi ngim ju treh ban deng ïa kane ka jingda shadem. Ta ka daw bun haba wan ki jingsngewsih ngi sngewsih, haba wan ki jingkhuslai ngi khuslai, ngim treh re ban deng ïa kane ka jingshadem. Haba ngi don ïa kane ka jingshadem, lada wan ki jingeh ym kan lah ban pynmong ïa kaba shapoh ka jong ngi ba ngi don ïa ka jingda shadem. Jingda shadem ka dei kane, ïa kane breastplate of righteousness. Bad ba la kieng ïa ka jingda shadem ka hok. Ha ka por ba nga la sdang long Khristan, te ki briew ki shnong jong nga ki la tip ba nga long Khristan. Bad ki shait kylli ba nga, kine ki sngi ki briew ki long, no, ki long, no, ki long lamwir te haba ïadei bad kane ka niam, ki shait kren bha ïa ka niam, ka niam. Ha ka por ba nga leit shnong bun hi ki khynnah ki tip ki ba la long niam, ki ba la long Khristan, ym dei ba la long niam, la long Khristan, ba la dei nongbud jong Jisu. Te ki shait ong phi dei niam aïu? Te nga shait ong beit nga ngam long niam beit namar U Jisu u khot ïa ngi ym ban long niam hynrei ban long nongbud jong u. Amen. Amen. Te ha kine ki sngi ki kylli bha ïa kane bad ïa kane haba ki kynduh nyngkong ïa kane kim ju klet ban kylli ïa kane jingkylli. Nga shem ïa kata. Nga kynduh shibun paralok ki ong beit ba phi dei niam aïu? Phi la long Khristan mynta phi la dei niam aïu? Te nga ong beit ba U Jisu u khlem la wan ban sha kane ka pyrthei ban pynlong niam ïa ngi, hynrei ban pynïadei bad ngi. To start a relationship with us. Ban sdang ïa kata ka jingïadei jong ngi bad ngi. Amen. Namar lada ngi don hi ha ka niam, ka niam kan ïalam bakla beit ïa ngi. Ka niam ka pha leh lut, pha leh lut kiei bym ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te shibun ki briew ki kren, ki ong ba ka jingim, hooid, ka jingim jong nga ka la pher, bad ki briew ki sdang ong kren. Ba ha ka jinglait pyrthei ngam ju sngap shuh te ki shait kren ki ong ba don u don uwei u khun miduh jong ngi ba u kylli ne ong ne send jing, pynsend jingrwai se. Te don uta uwei pat u ong ne uta uwei u dei shipara uta te u ong ne u ïa nga te shait khot duh mo duh re shait khot te ong ne u haba to la long Khristan te buh jingrwai buh jingrwai pyrthei shuh. Te nga buh jingrwai gospel. Te ki kren te ki ong ba ngi ïa leh khok leh ta ta. Hooid nga long hok namar Jisu la pynlong hok ïa nga bad long hok ïa lade. Amen. Te ta ka daw ngim dei re ban ngim dei re ban klet ban deng ïa kane ka ïa ka hok kaba U Blei u la ai ha ngi. Ngin ïeng skhem ka nongrim kaba U Blei u la buh ïa ngi. Ngim dei ban klet ban deng ïa kane ka jingleh shadem. Namar lada ngi ngim deng ïa ka hok ïa kata kaba U Blei u la buh ha ngi. Ka mut ka ngi hap noh ngi sngewrem lada ki briew ki kren. U to la leh hok to la long Khristan la long tam ta, treh shuh ban ïa la paralok tam ta ki kren ki kren. Te nga kwah ban ong sha phi ba U Blei u la ai ïa ngi kata ka hok ban pynlong pop ïa lade. U la pynlong hok ïa ngi. Te bun sien hi ngi im treh ngi ju treh ban ngi wit ban deng ïa ka hok. Ta ka daw nga kyntu ïa phi baroh ba ngi ngin long ngi dei barabor ban deng ïa ka jingdem jingla shadem ka hok. Ba la ki eriong ki wan ki jingeh ki jingwan ki deng bad kim lah ba ngi don ïa ka jingla shadem ka hok. Ka mut kita ki jingeh ki jingsngewsih baroh ki jingkhuslai baroh kin ym lah ban pynsngewsih ïa ka mynsiem ka jong ngi. Namar ngi don ïa ka hok ka jong U Blei. Bad ngin ïeng skhem ha ka nongrim ka jong U Blei. Ngim dei ban sheptieng. Amen. Bad kata ka dei kaba ar, ba ar ka jingtieng atiar. Nyngkong u bel, pynkynmaw biang u bel, u long ban pynskhem ka jingshisha ka jong ngi, bad ka jingshisha ngan pynlait ïa ngi. Amen. Bad kaba ar jingda shadem ka hok ba ngin deng ïa kane ka breastplate of righteousness. Ngim dei ban klet, ngim dei ban shu wah kai ha ki kynroh. Amen. Bad ngin poi ha kaba lai. Bad ba la phong juti ha la ki kjat da ka jingla kloi ka gospel. Bad ha ka por ba nga nang pule ïa kane nga kynmaw ïa i Bah Rap. I Bah Rap ba kumno i ong ba da i leit shano shano i long i long la kloi te ban ïalap ïa ki briew, ba i don ïing ïa briew. I shu ong ba nga shait da la ïoh, da ïoh lad ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ïalap. Bad ha U Blei, namar i phong beit ïa kata ka juti, nga kynmaw ba i Bah Rap haba i ong kumta, nga pyrkhat ba, oh, i Bah Rap i phong beit ïa kata ka juti, ka gospel ka jingsuk, kaba long ka juti. Amen. Juti, amen. Te nga kyntu ïa phi ruh ba ngi dei ban phong ïa kata ka juti ba kan jam mynsiem ka jong ngi, kaba long ba ngin long la kloi ban phla, ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka por ba ngi dang shongkai, ha ka jaka ba ngin kren ïa kiei kiei ki bym dei, ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Khnang ba u Soitan, lada ngin kren shaphang U Blei, u Soitan ka mut u ïaleh beit pynïania, pynïakren na kane ka shachar ha shipara ha ïing. Te lada ngi ngim kren ïa kiei kiei kiba long bad ïadei bad ka ktien ka jong U Blei, ka mut u Soitan u ïaleh beit, u ïaleh u wan ban pynthut, u wan ban pynïadait, u wan ban pynkulmar ïa ngi. Te ka daw lada ngi ngi dei shano shano ngi dei ban phong ïa kane ka juti kaba long ka gospel ka jingsuk. Ba ngin ïalap sha kiwei ïa ka gospel ka jingsuk. Amen. Ha kaba ïadei bad kane ngan pule na ka ktien jong U Blei. Na ka Rom, u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 15. Sha ki nong Rom. 10:15. Katno, kumno ruh de kin ïoh ïalap lada la phah ïa ki, kumba la thoh. Katno ba itynnad ki long ki kjat, ki kjat. Lada ngi phong ïa ka juti ha ki kjat jong ngi, ka long kaba itynnad ha khmat U Blei. Ki long ki kjat ki jong kita kiba wallam ïa ka gospel jong kiei kiei kiba bha. Amen. Amen. Te ha kane u Paul u thoh sha ki nong Rom ba u ong, katno ba itynnad ki long ki kjat ki jong kita kiba wallam. Ki kjat kiba wallam ïa ka gospel ka jingsuk. Kita ki nongïalam kiba phong ïa ka, ki briew kiba ngeit, kiba phong ïa ka juti kaba long ban ïalap ïa ka gospel ha kano kano ka jaka ba ngi don, ha ka jaka ba ngi kren ïa kiei kiei bym dei, ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar U Blei u shym sngewbha ïa kine, u ong u Paul, katno kaba itynnad ki long ki kjat, ïa ki kjat jong ngi haba ngi phong, ba ngi phong ïa kita ki juti, kiba kynja mynsiem. Ki jong kita kiba wallam ïa ka gospel jong kiei kiei ba bha. Namar U Blei u ong, U Jisu u ong ba phi leit pyrthei ïalap ïa ka gospel. Amen. Ban i donkam ban ïalap ïa ka gospel ha kano kano ka jaka, haba shong kali, haba ngi bam, haba ngi shongkai shipara, haba ngi leit shaei shaei, dei ban phong ïa ka juti ba long ba la kloi ban ïalap ïa ka gospel. Bad shane nga sah shane marwei shynrang, te hynmen jong nga i don, hynmen kynthei jong nga lai ngut, nga shynrang marwei. Bad da la mih tu da la ïa wan lut baroh na jingtrei te. Ka don ka por ba ngi shait ïa shong, ïa shong. Ka miet ngi la thiah jingthiah, ïathuh khana shaphang kiei kiei, ïakren shaphang kiei kiei kiba don kiba ïadei bad ka ktien, te hynmen jong nga i shait hikai, hikai ba ong leh kumta, leh kumta. Lada, bad hynmen jong nga i hikai bha ïa kane ba i shu ong ïa nga ba kan myntoi ïa u lada ngi stad, ngi don ïa ka jingstad, hynrei lada khlem U Blei. Kata ïa kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kren ïa kiei kiei ba dei. Ha kano ka jaka ba ngi don, haba ngi shongkai, ngin kren ïa kiei kiei ba ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad nga ruh nga sngew sarong ba nga don i hynmen iba ïalam ïa nga ha lynti ka jong U Blei. Amen. Te te nga shait pyrkhat, nga shu ïohi kiwei kiwei ki longïing haba ki hynmen ki nang ki stad, ki long educated, ki long kiba nang ba stad, ki la leit skul. Haba ki don ki para kiba shadien kum nga. Te nga don i hynmen. Te nga shait ong ïa ki, long ka biang te ïa ki lada ki don ki hynmen kiba nang ba stad, mo da ki ïoh jingmyntoi. Lada ki pule ne ki kylli. Hynrei nga ong kumta, ngam long kumta, hynrei nga sngew sarong ba nga ïoh i hynmen ba tip ïa U Blei. Iba don ïa kata ka jingstad kaban jam mynsiem, ym ka jingkynja ba dom. Come on, amen. Namar ka myntoi ïa u lada i shait hynmen i shait ong ha kane lada phi leit, phi lah bha, ong phi don ïa kane ka jingstad. Lada khlem U Blei, ka jingstad khlem U Blei. Myntoi. Bad nga sngew sarong ruh ïa i hynmen jong nga iba long ka jingshai mynta ka ïing ka sem jong nga. Bad i btin lynti ïa nga haba nga leit sha skul i batai kumno ba ngan ïadei paralok, bad i hikai ruh na ka ktien ka jong U Blei. Bad hangne mynta nga ïeng bad nga phla ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi shipara arngut. U Blei u la pynim, U Blei u la sei ïa ngi arngut shuwa. Te hadien mynta i la wan sa i Kilisha. Bad nga ngeit ba phin ïa buh jingduwai lang na mynta i hynmen khadduh jong nga. I bym treh ban ïaleit lang bad ngi lai ngut. Ynda khot jingïaseng ym ju treh, nga tharai ki tip tharai jong ki. Te nga ngeit phin ïa buh jingduwai lem ba ha ka ïa kaba biang U Blei un pynphai ïa i. Amen. Namar haba don tang marwei ba tip ïa U Blei, ngeit baroh ka ïing ka sem jong nga kan kylla. Come on. Amen. Yes. Kumba U Blei u kynmaw ïa u Lot lyngba u Abraham, lyngba ka jinglong hok jong u Abraham. Yes, come on. Lyngba ka jingïaineh ka jong u Abraham, U Blei u kynmaw ïa u Lot. Te kumjuh lada nga long hok ha khmat U Blei bad i hynmen jong nga lai ngut, arngut. Te ngi sheptieng burom ïa U Blei, ngeit ha kawei ka sngi ka ïing ka sem jong nga ruh kan kylla. Amen. Te ngi sngewnguh ïa U Blei ba nga ïoh hynmen iba long, ba ïoh, iba don ïa ka jingstad kaba kynja mynsiem, ym kaba kynja doh. Amen. Te ngi la poi sha ka jingïathuh kaba saw. Nga pule beit na sdang. Pdiang phi namar kata ba la pan poh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Nga pule beit na sdang namar ka long ka maw sha ka maw te. Pdiang phi namar kata ba la pan poh ïa la ka syngkai da ka jingshisha. Bad ba la kieng ïa ka jingda shadem ka hok. Bad ba la phong juti ha la ki kjat da ka jinglakloi ka gospel ka jingsuk. Nalor baroh u tep. Phin da shim ïa ka stieh ka jingngeit da kaba phi lah ban pynlip ïa ki sum ba meh ding baroh ki jong u bymman. Ka stieh ka jingngeit, the shield of faith. Ka stieh ka jingngeit ka dei katu kaba kyrda te, kaba kyrda. Triangle shape tu, kata. Long tu bat tu, Captain America. Namar por ba nga dang, ngi sngewtynnat tu se ki Avengers, ngi sngewtynnat ka long tu jingda. Bat tu the shield of faith, kata ka thew ïa kata ka jingda. Bad ba ïadei bad kane, kwah ban batai khyndiat kaei ka jingngeit. Ka jingngeit ka dei kata kaba we believe in something that we cannot see. ngi ïeit ïa kiei kiei kiba ngim ïohi. Amen. Bad kata ka dei ka jingngeit. Lada ngi ngeit ïa kiei kiei kiba haba U Blei, ngi ngeit haba U Blei u long silent ha ka jingim jong ngi, ngi ngeit beit ba U Blei u don. Amen. Bad kata ka dei ka jingngeit. Bad nga kynmaw, haba pule ktien, haba ïadei bad kane, nga kynmaw ïa kato ka kynthei kaba pang mihsnam. Kumno ba ka jingngeit jong ka, U Jisu u ong ba ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. U Jisu u ong ba lada ngi don tang kat i symbai tyrso jingngeit, ïa u lum kan kynriah. Faith can move mountain. Ka jingngeit jong phi kan lah kynriah kiei kiei kiba, ki jingjynjar, ki jingeh, lada ngi ngeit beit ba U Blei u long pyllait jong ngi. Pule mynne ba ka Salm kaba 34, ka dkhot kaba 9, ki jingjynjar baroh ki long shibun, te Trai pyllait ïa ki. Amen. Bad ka donkam ïa ngi ba ngin shu ngeit beit. Lada U Blei u long silent, lada U Blei u long jar jar, long jar jar, te ngi shu ngeit beit. Bad ngin pule, ngin peit khyndiat haba ïadei bad ka jingngeit, lada ngin pule na u Hebru ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 11, dkhot kaba nyngkong. Shaphang ka jingngeit. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei, jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kiba ngi kyrmen, ngi ap skhem, ngi ngeit skhem ba U Blei u leh ki kam ba nga ngeit skhem ba ka ïing nga ka shisien ka sngi kan kylla. Amen. Ka jingngeit ba nga don ka jingngeit kaba skhem ba shisien ka sngi, ki bahaïing jong nga kin im, i mei jong nga in kylla. Ya, ya. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei ïa kiba ngi kyrmen. Nga kyrmen, ngi kyrmen ïa kiei kiei kiba ngim ïohi, ngi kyrmen ïa kiei kiei kiba, ise nong kiba ngim pat ïohi ba kan jia. Bad kata ka jingtynjuh ïa kiei kiei kiba ngim ïohi. Kata ka dei ka jingngeit jong phi. Lada phi ngeit ïa kiei kiei kiba phim shym ïohi. Namar haba la phla, kata ym dei shuh, yn poi sha ba hynriew. Hynrei khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Namar ka dei uta ban wan hajan U Blei ban ngeit ba u don. Ïa kane ka long ba u briew u Paul u ong ba ka dei ïa ngi ba ngi ngeit ba U Blei u leh ki kam ba. Ka dei ïa ngi ba U Blei u long u nongïarap jong ngi. Ka dei ïa ngi ba ngin ngeit ba U Blei u long u nongpynim jong ngi. Ka dei ïa ngi ba ngin ngeit ba ka ktien ka jong U Blei ka long kaba shisha. Ka dei ïa ngi ba ngin ngeit ba kiei kiei kiba U Blei u leh ki long kiba bha. Amen. Haba ngin pule, ngin peit sha kato shaphang kato ka kynthei kaba pang mihsnam. Ngin pule na u Lukas ka lynnong kaba 4. Oh, em, em. 15, 15. Markos, Markos. Markos ka lynnong kaba. Markos kaba 5. La ngin peit lynnong kaba 5, lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 25. Ngin pule beit na to naba ka jrong hangne da batai de. Naba ka la ong lada ngan shu ïoh ktah tang ïa ki jaiñkup jong u ngan sa khiah. Kane ka kynthei ka la ngeit lypa ba kan tang shu ïoh ktah kan khiah. Bad ka jingngeit jong ka ka la pynkhiah ïa ka, U Jisu u ong ïa kata. Kam pat ïohi ïa kata, kam pat ïoh ïa ka jingkhiah hynrei ka la ngeit lypa. Amen. Naba ka la ong lada ngan shu ïoh ktah tang ïa ki jaiñkup jong u ngan sa khiah. Te U Jisu u ong ne ha kaba lynnong kaba 34. Ba kane ka kynthei ka dei kaba la pang la 12 snem, ka dei ka kynthei kaba la pang la 12 snem. Ba kam ïoh pynkhiah, hynrei ha kaba la ïohsngew shaphang U Jisu ka la ong ïa lade ba ka la shu ngeit ïa lade ba tang tang shu ïoh ktah ïa ka jaiñkup jong u ba u khiah. Kam pat ïoh ïa ka jingkhiah, hynrei ka la ngeit ba kan sa ïoh khiah, ba ka ïoh khiah shisha. Amen. Ngi ruh ngi dei ban long kumta. Ngi ngeit ba U Blei, U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh. Ngin shu ngeit beit, ngin shu aiti ha u, ym donkam ban khuslai. Amen. U Jisu u la ong ha kane ka dkhot kaba 34, u ong kumne. U la ong te ha ka, ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. To khie leit ha kaba suk, bad to long kaba la khiah na ka jingpang shitom jong pha. Bad nga don kawei ka jingïathuhkhana kaba ïadei bad ka jingngeit. Bad ka don kawei ka briew, ka sah long, ka sah jngai te, sah jngai na la shnong ka, sah shaba long lum, shaba long kynjah tu, duna ïing. Te u don uwei u lum ba heh bha kumtu. Kane ka dei shaphang jingngeit. Te u don u lum ba long kumtu, te ka ïing jong ka ka don shane. Te long ka shet sngewthait ban, lehse ka jngai ka dukan te da donkam ïa u te ban thied, te ka jngai. Te ka shu ong, ka shu ngeit ha lade ba ong ba kan sa poi ka sngi ba, ka shu duwai ha lade ba kita ki lum kin kynriah ha kawei ka sngi. Bad kan sa poi ka por ba long ka dukan kan don hajan kein. Bad ha kawei ka sngi, ha por ba ka dang khie thiah, te ka plie ka ïing bad ka ïohi ïa ki JCB ba ki sdang ban tih ïa kita ki lum. Te bad kata ka dei ka jingngeit jong ka ba ka la ngeit ba, ka ngeit ba ha kawei ka sngi ka kan long suk ban, lehse ban leit jingthied, ban leit, namar ka jngai ka ïing na la shnong, ka jngai ki dukan, lehse ban ong kumta. Bad kata ka dei ka jingngeit jong ngi. Ngim pat ïohi ïa ki, hynrei ngi la ngeit lypa. Ka la ong ba ha kawei ka sngi lehse kan don ki dukan kham hajan ïing jong ngi. Te kata ka dei ka jingngeit bad ngi dei ban shu ngeit, ban don ïa ka jingngeit. Amen. Jisu u ong ba lada phi don tang ka iwei symbai tyrso ka jingngeit, ïa ki, lada phi ong ïa u lum, u lum ba un kynriah, te un kynriah shisha. Bad uta u lum u kynriah shisha. Bad kita ki JCB ki la sdang ban tih. Bad kita ki JCB ki la sdang ban tih ïa kita ki jingeh kiba phi don. Namar phi ngeit ba kita ki jingeh jong phi kim long ei ei. Amen. Amen. Lukas 18. Peit, Lukas, ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 8. Bad kane nga ïoh na, kane ka dkhot nga ïoh na i Marit, por ba ngi dang leit ai um. Te ïa, i kren iwei i kong shaphang ka jingngeit. I kong, i ong ïa, i point ïa kane ka Lukas ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 8. To ngin pule. Nga ong ïa phi ba yn bishar hok ïa ki kumne kumne ruh, hynrei ynda wan U Khun u briew, ym shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei. Bad Marit i ong kumne, i ong ïa kane ka context i ong kumne ba lada ha ka por ba U Jisu un wan, un wan phai, hato u shem ne em ka jingngeit ha ngi kum kiba ngeit ha u. U shem ne em ïa kata ka jingngeit, ba kata ka jingngeit ka dei ka ktien. Hato haba U Jisu u wan, u shem ne em ïa ngi ba ngi don ïa ka ktien kaba long ka jingngeit jong ngi. Amen. Bad nga ong ïa phi ba yn bishar hok ïa ki kumne kumne ruh, hynrei ynda wan U Khun, ynda wan U Jisu, U Jisu un sa wan biang, bad ynda wan U Khun u briew, un shem ne em ïa ka jingngeit ha ka pyrthei. Ynda U Jisu Khrist u wan, un shem ne em ïa nga ïa phi ïa kane ka jingngeit kaba ngi don. Un shem ne em, hato un shem ne em ïa ka ktien kaba don ha ka dohnud ka jong ngi, ïa kata ka jingngeit ka jong ngi. Amen. Bad te nga poi sha ka jingkieng atiar kaba san. Jingkieng atiar kaba san ka dei ka helmet of salvation. Ka jingdakhlieh jong ka jingpynim. To shim ruh ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim. Bad to shim ruh ïa ka jingdakhlieh ka jingpynim. The helmet of salvation. Ne ka jingdakhlieh. Namar U Jisu u la pynim ïa ngi. Bad ka donkam ïa ngi ba ngi ngin shim ïa kata ka jingpynim ka jong U Blei. Bad ngim dei ban, namar ka jingpynim ka jong U Jisu ka pyllait ngi na kiei kiei baroh. Lada ngi deng ïa kane ka helmet of salvation kaba long ka jingpynim ka jong U Blei ïa ngi, Ka mut lada shu na example i Bah Hep shu ñiah scooty. Lada i deng helmet ka mut da shu ja kiei kiei kiba sniew te ka mut kan ktah beit, kan ktah shi khlieh ne da takhuh ne. Hynrei haba i deng trai ïa ka helmet pat, nga trai kan ja kiei kiba sniew lada i tyngkhuh ha ka khlieh. Namar ka helmet, i sngewthuh ka helmet da tied da ki nar kiei kiei kam ktah ra te. Bad kane ka dei ka jingpynim ka jong U Jisu. Bad haba ngim dei ban klet ban deng ïa kane ka helmet salvation, kaba long ka jingpynim ka jong U Blei, ka jingpynim ka jong U Blei ïa ngi. Kaba U Jisu u la ai ha ngi ïa kane ka jingpynim. Amen. Bad nga trai phi la sngewthuh hi ïa kane, ïa ka ong ka helmet, ka mut ka helmet, ka mut ka ïada ïa ka khlieh jong ngi na kiei kiei kiba sniew, na ki jingkhuslai, na ki jingpyrkhat kiba long jaboh, lada ngi deng ïa kane ka jingpynim ka jong U Blei, ka mut ngin lait na kita kiei kiei baroh. Kan lait ïa ngi na ka tension, anxiety, depression, ngin lait na kita kiei kiei baroh. Haba ngi kloi ban deng ïa kane ka helmet kaba long ka jingpynim ka jong U Jisu. Amen. Kaba U Jisu u la ai ha ngi. U la pynim ïa ngi na ki pop ki jong ngi, u la sei ïa ngi, u la sei ïa nga na kata ka jinglong kaba sniew. Namar nga long u briew uba nongkhynnah mynshuwa, nga shait smat bha ban long, ban tim sih, hooid, nga shait tim sih. Nga shait tim sih, nga don kane ka jinglong ban ai nia. Met ïa met, hynrei mynta ka jingim ka jong nga ka la pher. Namar nga shim ïa kata ka jingpynim kaba U Jisu u la pynim ïa nga. Nga deng ïa kata ka helmet kaba U Jisu u la ai ha nga, ba ngan deng bad ngan lait na kita kiei kiei baroh. U Jisu u la pynim ïa phi ruh kumjuh. Bad phim dei ban klet ban phong ïa kata ka helmet, ba long ka helmet of salvation. Amen. Salvation ka mut, pule da ka phareng mo. The act of saving or being protected from harm. Ka dei kata ka jingpynim te kaba pyllait ngi na ki jingsniew, kaba protect ïa ngi na kiei kiei kiba jong kane ka pyrthei. Na kata ka jingpynjot, destruction. Helmet of salvation. Te ngan, lada ngin pule na ka, mo. Lada ngin pule na ka Isaiah lynnong kaba 59, dkhot 17. Isaiah lynnong kaba 59, ka dkhot kaba 17. Ba la phong ïa ka hok kum ka jingda shadem, katu ngi la dep ïakren mynne. Bad ka jingda khlieh ka jingpynim halor, kata ka jingda khlieh ka jingpynim ne, u Isaiah u ong. Halor ka khlieh jong u, halor ka khlieh jong phi, halor ka khlieh jong nga. Ba ngi dei ban don ïa kata ka jingda khlieh ka jingpynim halor ka khlieh jong ngi. Khnang ba ngi ngin lait ïa kiei kiei kiba sniew. Ngin ym khuslai ïa kiei kiei ba dei jong kane ka pyrthei. Hynrei ngi ngin shim beit ïa kata ka jingpynim kaba U Jisu u la ai ha ngi. Ngin ym klet ban phong. Namar lada khlem ka jingpynim ka jong U Blei ngin ym lah. Ngin ym lah, ngin shah, ngin shah pynsniew, Soitan pynsniew ïa ngi. Amen. Te poi sha ba hynriew, ka jingkieng tiar. Ka jingkieng tiar kaba hynriew. Jingkieng tiar kaba hynriew ka ong, ka dei ka, to shim ruh ïa ka jingda khlieh ka jingpynim bad ka waitlam. Ka waitlam ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kaba long ka ktien, kaba long ka ktien U Blei kein. Amen. Haba ngi don ïa ka ktien, ka mut lada u Soitan u wan ban ïaleh, ngin ong, u Soitan um lah ban, namar ngi don ïa ka ktien. Namar ha ka por ba nga shet, por ba nga, ha ka por ba nga, lehse, ka don kawei ka por ba nga dang thiah parbit, ka don ka jingtieng. Ka don ka jingtieng, ta thiah kumto sngew ba wan shong briew ne, sngewbha Long ka don ka jingkieng te nga khih joit, nga shim, nga kynmaw ïa ka proverb, namar nga don ïa ka ktien, hi, don ïa ka ktien. Te nga don ïa ka kti na ka, nga shim ïa kane na ka Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 23 ka ong kumne. Haba phi thiah ka miet ngam shu kti. Phi thiah ïa kaba suk. Phi, lada phi don ïa ka ktien, ha kato ka por hi ba u Soitan u wan ban compel ïa phi, u wan ban pynsheptieng ïa phi, lada phi don ïa ka ktien, phi mad kumto u Soitan u mad. Come on. Ngan thiah da kaba suk. Namar ka ktien ka jong ka, nga shaniah ha ki promise ka jong U Blei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong phin ym sheptieng, phin thiah da ka jingsuk bad ka jingïohthiah jong phi ka long ba bang. Amen. Bad hadien kumta, te nga shong duwai shiphang, hadien nga la kynmaw ïa ka ktien. Te nga ong nga kren ïa u Soitan ïa ka ktien ka jong U Blei na Proverb 3:23, ngan peit ïa. Te nga khie, te la khie kumto, te nga duwai shiphang. Te nga thiah, ba haduh mynstep nga thiah. Amen. Namar lada u Soitan u wan ban pynpang ïa phi, ka mut lada phi phim don ïa ka ktien ka jong U Blei, lada phim don ïa ki promise ka jong U Blei, ba la don ha ka ktien ka jong U Blei, ka mut kata ka jingpang kan ïa ban ïa phi. Hynrei lada phi don ïa ka ktien, lada phi na, kato ba ong ba da ka jingsngewsynei Jisu la pynthiah ïa nga. Haba ngi, u Soitan u wan ban pynpang ïa ngi, haba ngi phla da, ngi shim da ka ktien ka jong U Blei, ngi poi da ka ktien ka jong U Blei, ngi poi da ka ktien ka jong U Blei, u Soitan, ka mut kata ka jingpang kan ym lah. U Soitan um lah ban pynpang ïa ngi. Amen. Lada ki wan ki jingpang um lah, namar ngi shai, lada ngi don ïa ka ktien, ngi don ïa ka promise ka jong U Blei, ba U Blei u la promise ïa ngi. Amen. The sword of the Spirit. Bad ngin pule na Hebrew 4:12, Hebrew 4:12 ka ong ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka waitlam. Hebrew. Hebrew 4:12 ka ong kumne. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im, bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syntiew. Nga pei haduh kaba pynkhlad ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem. To ym dei shuh, ngin pule kane. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im. Ktien ka long U Blei kaba im, bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano. Haba ïadei bad kane nga kynmaw ïa U Jisu kumno ba u Soitan u pynshoi ïa u. Ngi pule na u Lukas ka lynnong kaba 4, ngin peit. Lukas ka lynnong kaba 4, ka jingpynshoi ïa U Jisu ha. Kumno ba u Soitan u pynshoi ïa U Jisu. Ka jingpynshoi ïa U Jisu. Lada ngi pule ïa kane, ngi sa pule ïa, lada pule ïa kane ngi shem ba u Soitan u wan ban, se ban kylli jingkylli ïa U Jisu lai tylli ki jingkylli. Bad kata ka long ban, lada me dei khun, me pynkylla ma, la trai la tip ïa kane. Hynrei kaba nga kwah ban kham shon ka dei ïa ka dkhot kaba 10. Lada phi peit ïa ka dkhot, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 10. Naba la thoh, u Soitan u ong kumne, te ngan pule na 9 ma. Te u la ïalam noh ïa u sha Jerusalem, bad la pynïeng ïa u halor ka dong ka tempel, bad u la ong ha u, lada me long u khun U Blei, to pynnoh ïa lade nangne. Naba la thoh, u Soitan u point, u tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kane u shim na ka Salm kaba 91. Naba la thoh, un hukum ïa ki angel. Kynmaw ma nga pule ka Salm 91, ma nga pule ba ki angel jong U Blei kin ïada ïa ngi, ba ngin jynthut, ngin ym jynthut ïa ki kjat jong ngi. Ma u point ïa katu, u Soitan u tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw ngi dei ban kham tip ma ngi ïa u Soitan. Amen. U Soitan u wan ban ong kumta, ngi pynphai da kumne. Ma ngi ngi tip. Bad u Soitan u point ïa katu. Naba la thoh. Ka mut u Soitan u tip bha ïa ka ktien. Naba la thoh u ong, un hukum ïa ki angel. Ka dei na Salm 91 kane. Un hukum ïa ki angel shaphang jong me ïa ka ban sumar biang ïa me. Bad hynrei U Jisu ba u don pat ïa ka ktien, bad u ong kumne. Bad kin ïarah ïa me ha ki kti jong me. Ba ïa kumno kumno men jynthut ha la ka kjat. Kane ka Salm 91 kane. U Jisu te u la ïathuh ha u, la ong, men ym tynjuh ïa U Trai uba U Blei jong me. U Soitan u wan ban kylli jingkylli kumto, lada phi don ïa ka ktien, ka mut ha kato ka por hi phin ai dei, phi da ktien dang dang, ka mut u Soitan u lah da. Phet kaba lai sien, amen. U Soitan u lah ban wan arsien, u lah ban kylli phi arsien lai sien, ba long ïa U Jisu. Jisu ne kylli lai sien, ba ha kaba lai sien U Jisu u lah lut ban u jop ïa u Soitan. Namar u don ïa ka ktien. Te mynta ngi ruh ngi dei ban don ïa ka ktien. Ngi buh ïa ka ktien halor ka, haduh no khnang ba ngin pyndonkam ïa ka ktien ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Amen. Amen. Ngi peit kumno ba u David u jop ïa u Goliath, trai phi tip, la pule na Samuel, nyngkong Samuel ka dkhot kaba 17, ba 44, 44. U David u ong ba me wan sha nga da ki tiar kiba kynja doh, ki waitlam kiba dei sha, kiba Ka long real. U David u ong ta ba, me wan sha nga da ki waitlam, ki tiar ïapom, ki bare, hynrei u David u ong ba nga wan da ka kyrteng, ka ktien. U David u ong tang da ka shyntur jong u kaba mih, ka ktien kaba mih na ka shyntur jong u, da ka kyrteng U Trai ngan kynran ïa me. Amen. Te ka dei ïa ngi ba ngin don ïa ka ktien. Ba kano kano ka por ba u Soitan u wan ban ïaleh ïa ngi, ngin poi ïa ka ktien. Lada wan ki jingsngewsih, lada wan ki jingduh jingkyrmen, ka Salm kaba ka, nga tip shuh, nga kumno shuh ba ong ba ka Salm kaba ka, nga tip shuh, te ka jingrwai Salm ka ong ba ka jingkyrmen jong nga ka long ha U Trai. Amen. Amen. Da u Soitan wan pynduh jingkyrmen jong, pynduh jingkyrmen ïa ngi, ngin long beit ka jingkyrmen jong ngi ka long ha U Trai. Amen. Pynduh jingkyrmen. Amen. Te lada u Soitan wan ban pynpang ïa phi, kynmaw ïa katu ka dkhot ba na Isaïah ka lynnong kaba, 43. Ka 43. 53, 53. 53, ba ong ba da ka jingsnam jong u la pynkhiah ïa nga. Lada phi pule ha Mathaios ka dei jingpynkhiah, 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 jingpynkhiah. Lukas ruh ka ju pyni ba u Jisu u pynkhiah shibun ki briew ba pang ko, ba matlah, pynkhiah, pynkhiah. Lada phi don ïa kine ki ktien, ka mut lada u Soitan u wan pynpang ïa phi, poi da kane ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka waitlam. Amen. Phi ba u Jisu haba u wan pynshoi ka mut ai ban phuh ban phak da ka waitlam, te ka mut u Soitan un ym lah ïa ngi lada ngi don ïa ka ktien kaba long ka waitlam. Amen. Amen. Te, ka dei por.